Pedeng U Blei ni ka sngi sai sin pat ha ka bangayok ban pedeng biang ban sam ni ka ktin ka so Blei pedeng jongphi bat kumju runga kwa ban ai ku Blei pi baro lang ki basngap ngai ku Blei fi ka kerteng ka jong Jesus Christ ni ka pon nga don ni ka ktin ka so Blei ka banga kwa ban kan mau ha pedeng jongphi da ka ni ka ktin ka so Blei ka tagalong ke ka bangi di ban le la ni kwa ban ai tilot ya ka jing im ka jongi met min sim so try ke ka bangi ngi de ban le penken mau fi na ka de ka city si ki nong rom ka nong ka bakhat ar ka khot ka baning kong wapsil pol wang Aiti no ya ki met ke jongphi so try ka de yangi ban Aiti ka met ka jongi so try balingi don kam ban Aiti no ka met ka jongi so try namar phin puli ha ka city baning kong koren kal nong ka ban riu ka de khot ka bakhat khandai arpho hangtu ki la yetho tongi ni puli bat ngai ka ta ktin ka joblai ka ongkum ne hatu phimtep bakamet ka jongphi ka long ka ying song umin sim khu uba hapo jongphi ya uba phila yo na ublei ba phim long ka jonghi hangni ka yetho ba ka ktin ka joblai ba bangila Aiti ka jing im ka jongi so Jesus Christ bangila priang yu Jesus Christ ko munong pin im kani ka met ka jongi ka kalalong ka temple ka jongblai ka ying song ka jong ublei ha ka ba umin sim khu uan ban song hapo jongi kuma tho ha ka city sigi nong room ka nong ka ba pra ka de khot ka ba khandai ka ong ba umin sim khoi u song sa hapo jongi ka daw ka de ngi ban Aiti ka met ka jongi so try na mar ka kalalong ka jaka song ka jo umin sim khoi ka met ka jongi kalalong ka temple ka jong blai ka ying ka jo blai balingi don kam ban Aiti ka met ka jongi so try ka daw ka long ba ublei ukwa ban pelong ya ka met ka jongi kum ka atiar jong ka hak tongi ni puli ka taru ngila ban shemi kita hagan lanong ka ban riu city ki nong room ka dekat ka bakat lai ong ka ongkum ni what Aiti no eka met ka jongphi sa ka pop kum ka atiar ka jingbom hang ka mod eka met jungi ngimdei su ban le pom ban kalankan kalalong ka atiar jo ka jingbom hok ngimdei su ban long kum ta henrei ban Aiti no yala de so ublei kum ki ba im na ki bayam bat ye ki dekat met jongphi ha ublei kum ki atiar ka hok Aiti ki dekat met ke jongphi sa ublei kum ki atiar jong ka hok kata gadi ka jing khot jong ka ktin ka jong ublei yangi baka de yangi ban Aiti ka met ka jongi sa utrai kum ka atiar jong ka hok in pet nuksa yu Jesus Christ ru u Jesus Christ wan sa ka perthai u Aiti ka met ka jong u ban long ka atiar ban pendap ya ka man ka jong ublei hasla jong ka perthai kalong kum taru mangiru ya rega met ka jongingin Aiti no sa ublei ban penlong kum ka atiar ban pendep ya ka man ka jong ublei hi hasla jo ka perthai rega daw ka jing khot yang ai phi ka long Aiti ya ki khot met ka jongphi so try kum ki atiar jong ka hok asong tunat ya ka jing ong jong absol pol ru upla kum ni ha ka city sigi Philippi ka lonong ka ban ningkong ka de khot ka ba arpho u ong kum ni tong ni puli ya kata u ong kum ni hagani ka benta ka basadin wang baon pen kraw yo ukris hakamet ka jonga kata ka jingong ju absol pol baon pen kraw yo ukris hakamet ka jonga u absol pol udon ni ka jing angnut ba on pen kraw yo ukris hakamet ka jong kamet ka jong absol pol ka long kum ka atiar ka ba yo ka jing kraw ka jong ukris kanya haga jing em ju absol pol ka daw mga phiro yangin penlong ni ka met ka jong kum ka atiar ka jong ublai kaban le ka hok ka jong ublei pelong ka met ka jungi ka tagain ka ba oni ka buram ukris haga jing im ka jungi oni ka jing kraw ka jong ukris haga ka met ka jungi ru kum ju nang ta din bangila Aiti ka met ka jungi so try ublei kwa ingi sakani ka weiru kata galong ban Aiti no ka jingmut ka jingpyrkhat ka jungi ru so try Aiti ka jingmut jingpyrkhat so try namar pitip ne haga por ka bangi pdiang yu Jesus Christ ko munong pin im la pen thmai ka don ka jungi ni don ka don not ka bala pen thmai henrei ka long ka bala pan bangi don pat ka jingmut ki badang rimsa ki ba bompat pen thmai na ka daw ka jingmut jung perkhat jungi don kam ban Aiti su utrai khnang ba on pen thmai ka jingmut ka jungi ka perthai ka kwa ban yo ka jingmut jing perkhat ki junga jongphi la ka perthai ka yo ka jingmut jing perkhat junga jongphi min srim perthai ka jinglong jinglen ka komle ka jungi ka kom im jungi kan srim perthai la ka perthai ka yo ka jingmut jing perkhat hagi di kisngi ka wei na ka linti kumno ba ka perthai ka yo ka jingmut jing perkhat jungi de ka jing pulut por palat ha ka ban pet ki jong ka perthai ha ka po ka mobile ka bangi ni pen ka daw ka rum ka perthai ka jingmut ka yo ka perthai ka jingmut
sa ka jingim ka kalarong ru perthaino kala de jingmut ki long kin jado ka jingim hi ka long kin jado daga daw don kam ban puntmai ka jingmut lada U Blei uyo ka jingmut jingpyrkhat ke jonga bat jongphi pitim dem lada U Blei uyo U Blei un pen kaladur ka jingmut ke jongi bat ka jingim jingi kan kalong U Blei lada U Blei uyo ka jingmut jingpyrkhat ke jongi ngini puli ka jingong ju absol pol ha ka city si nong room hi kal nong ka bakhat ar ka dekat ka ba ar uong kumni wat pen seriem rengkat yala dia bat keperthai daga ba pen keladur ken ya ke jingmut jingpyrkhat jongphi wat pen seriem rengkat yala dia bat keperthai henrei pen keladur yala dia ken daga ba pen thmai ke jingmut ke jongphi kumnong inom pen seriem yala dia bat keperthai daga ba pen keladur ya ke jingmut ke jongphi hapen keladur ni ke jingmut jingpyrkhat ke jonga jongphi daga daw kat bangi nang pusan ni ka ktin ke jonglai kat bangi nang puli ka ktin ke jonglai ngi puli lendet ka ktin ke jonglai ngi sedang ban perkhat ya ka jing bahaga jonglai ka jing ye ka jonglai ya ka jing snei ka jonglai ka jing crown ka jonglai ngi sedang ban perkhat ya ke ke kenjaman sim di hangta umen sim khoi uyo ban pen keladur ya ke jingmut jingpyrkhat ke jonga jongphi habagi kelai ke jingmut ke jongi ka jing im jongi kan keladur nang ni sakman pitim em la dangi doni ke jingpyrkhat ke badai nin im ke jing im ke badai daga daw kadai ngai phi ban Aiti ke jingmut ke jongi show try kumno try unyo ke jingmut ke jongi kumno try unyo ban pen keladur ke jingmut ke jongi te habangi ngi pusan hi ke ktin ke jong U Blei ni perkhat ke jong U Blei yang in Aiti ke jingmut ke jongi show try kau mod yang in penlin yil de ban pusan ni ke ktin ke jong U Blei ban perkhat ke jong U Blei nang ni sakman khnang ba try unyo ke jingmut ke jongi Blei kwa banga phi ngin doni ke jingmut ukres kan ke jingmut ukres ke jingmut ukres ke jingmut ke baju perkhat barabor baik ya ka mon ke jong U Blei ai ba ke jingmut ke jonga jongphi kan don baik kata ka jingpyrkhat ayungan le ke ka ba de ban le banang khamjan baik so U Blei malgaski ai kata kan long ka jingpyrkhat ke jonga jongphi nang ni sakman nangta sagawai pat ka U Blei kwa yang ai phi ka long ban Aiti ru ya ka mon ke jongi so U Blei Aiti ka mon ke jong pitip em ya ka met ke jongi la control de ke jingmut ke jongi la pen phai de ke jingmut ke jongi bat ya ke jingmut ke jongi pan la control de ka man ke jongi daga daw ka man ke jongi ni don kamban Aiti no U Blei ya ka man ke jongi te kumnong U Blei unyo ban control ya ka man ke jongi kumnong in pendem ya ka man ke jongi ha ka man ke jong U Blei de ha bangi rung se ka jing duai kan de bangi rung se ka jing duai ni penlen ya le ban plut por ka jing duai man lagas ni marsin kitia ngin jet bai ban duai ni yo lat ya ka por ngin don ka por bai ban duai de ha ka jing duai ngin la ban pendem ya ka man ke jongi ha ka man ke jong U Blei pi kan maun em ka nuksa ku Jesus Christ ro u Jesus Christ ro de ha ka por ka ba plut por ka jing duai ka per get samani de hang tu kan u Jesus Christ ang henry om kum mga mon mga kum ba me mon kan ang u Jesus Christ u yo kan pendem ngon ya ka mon ka jong u ha ka mon ka jong U Blei ban ki halor ka ding phna ban sha yap halor ka ding phna namar ki pop ka jongi de haba u pendem ya ka mon ka jong u hagapor ka ba udway ka per get semeni kan lap pendem ngon ya ka mon ka chu hakamon ka chu kupa hagajing duay ngano ifi hangtangin la ban pendem ya ka mon ka chungi hakamon ka chu U Blei yang in Aiti ro ya ka mon ka chungi how try man la kasni komo absol pol wang ayu try me mon ya ngaban le komo absol pol kwa shu ban im hakamon la jong ka ek bo kwa ban im ka long tang ban chule ba ya ka mon ka chu U Blei Jesus Christ ro ong om hakamon ka chunga henry ka mon ka chumi U Blei angan le ngiro om shu akamon ka chungi ngin im nginam im shu akamon ka chungi nginam im shu ka chikwa brai ju ka do henry ngin im no akamon ka chung U Blei nang ni sakaman to blin kul khui philang ba ka jing snap ka chung phi ka ktin ka chung U Blei anget scam ha bangi Aiti ka met ka chungi ya ka jingmut chungi ya ka mon ka chungi show Blei kata hi ka de ka jing Aiti lot met ban men sim so try blin kul khui phi ka ktin ka chung U Blei nagam ta ka purom ka chung U Blei amen